Ngi pediang sabai phi ki para bangit be chong kabalang Presbyterian Mauro ki para bangit be ki bana ki pat ki balang Henry ki bajuan bani Shakri ublay lembat ngi nakaway kasngi utray shakaway kasngi utray ki para bangit be ki badana kani ka benta ka bashalor jo ka yemani maphi ki badana ka benta ka bashapo ki ba khmi bat ki bay osngau lingba kini ki kor ki bor jo ka juk ba benta lembat maphi ki para bangit be ki ba khmi bat ki bay osngau ini ka jinya seng lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ngi ai kublay api baro haka kerteng ka bakor dortam ka jong utray badu nong penem jongi u Jesus Christ ngi dona ka ni ka por ka yeng ka bakhoy ka bakentang ka jong blay haka ni ka sngi haka bangila day banlong ya ka jiya seng pat ba jong ka maulai presbytery Henry na marki jing per king jong ki kendon ki bakalabu ka sarkar baniada na ka ni ka jingpang namar katang yalong ki jinseng halagi jong ki balang habarok ki balang joka maulai presbytery bat ki jing aingu pala ka bangilum haka diga sngipat barok ki le naga benta ka fon joka presbytery te kum ka balang presbytery mauro pan ngila penbet ya kini ki arteli ki jinseng kerpang nemen step shipo baje bat menta ka por shibaje da ki nongkren ki baka balang kala penbet ban yo ban rakhe kini ka sngi kabadai ka sngi bangi julong ka jia seng pat ba jong ka maulai presbytery tu blay undon rengkat bat ngi ne pendem ka jing tuai au blay bok pau jongi bah beneng ngi aingu yeme nakabenta ka ni kapor bangi yo ban mane ban shakri yeme ban ngi aingu yeme ba melakur khu kerhai ngi hagi benta baro jong jing em jongi to kur khuru ngi to don rengkat bat ngi ka ni kapor namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ka jong utray bat unong penem jongi u Jesus Christ. Amen. Ngin syakri ya ublay da kabangi ruai lang ka jing ruai ka ba ars pa kendai. Barhadin kini ka jing ruai nga kerpat ya iway ni ki dikot komiti balang jongi i Mr. B. Shabong ba in sngob ha ban yalamingi haka jing puli na kakhtien ka jong ublay bat ka jing duai. Kukenrat nga kwa men penkhya ya nga men syong haka dokno jong nga ban penbha penduk ki blay baro penmi da kabor nang sat yang a jisu nganli kum kayor ka jingruai ka ba arspa kendai Ken ran nga kwa pen kia yanga pen chong hakado nu chong nga ban pen bha pen du ki blay ba ro pen mi da ka bor nang san yang a jisu ngan likum kayor likum kayor holikum kayor likum kayor holikum kayor nang sayang ngan likum kayor nang sayang Jisu ngan likum kayor raiken ran wan ai kajing tungit kansa mendei lakasnam kabato wandasya Panyo kajing san ong la kenya kador nang san yang Jisu ngan likum kayor likum kayor holikum kayor likum kayor kayor nang sa
sayanga ngan likum kayor nang san yang Jisu ngan likum kayor Rai ken ratu pen nalaka jong kaken I bor na domen dayala di ban klen kajong ngandung langa ken kabakor nang san yaga Jisu ngan likum kayor likum kayor hon likum kayor likum kayor hon likum kayor nang sadyanga ngan likum kayor nang san yang Jisu ngan likum kayor Rai ken radyaka ninga duai shisha ngakumi kuji sukik jan balasa Bansan paryanga baladud kasnamkor nang san yang Jisu ngan likum kayor likum kayor hon likum kayor likum kayor hon likum kayor nang sayanga ngan likum kayor nang sayanga Jisu ngan likum kayor Rai ken ran mitim banga ang lakham slem ban hapokato Lord one man takandem in emom jupai abadu wai shalor nang san yang Jisu ngan likum kayor likum kayor hon likum kayor likum kayor hon likum kayor nang sayanga ngan likum kayor nang sayanga Jisu ngan likum kayor Aswa pengenyo pendam kenyang tuai ngin boleh pensengau katu kani ki ketien nang ketien ga bakhu jong blai
bagi kentian ki ngelaban syem kat kum ke kitab Sam kelenong kapa nengkong kat khot kemen kong hadu kapalai nak ta ka kitab Exodus kelenong kapa art fulai khot kapa nengkong bakapa art ka kitab jong ujian Jeremia kelenong kapa khat nyau kat khot kapa sipau ka siti sikinung rum kelenong kapa nengkong kat khot kabakat pra kumju nakaju ke siti skinong room kelenong kawasan kerkhot pra kendai ki kentien ki bang kumni suk ubriu ubomya hakajing sela ki boman lamne ubomyeng haklenti genong pop lamne ubom syong hakajing syong ki bar khibeng Ndrei uba kajing sngau ha jong u ka ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jong u perkhat senya sengi te un long kum uding bala thong harut ki wa wa sailau so hak ka ayom uba ka sla jong uru kam trono bat ka ai ka eru ka baule kan man bha wat penmi ya kajing bena balam le wat ya sok lem bat ki boman ban long unong sakhi bom hok menombut ya upai ba ya ka ban le sniu lemne wat phai tin hakajing ya kajia da ka babut ya ki bubun ban pen sniu ya kajing bisa ngau try ubayit ya kadonut ngatendu ya ki khlai kat ban ai ha uwe baro kat bakum kilenti jong u kat bakum uso ki jingle jong u namar ya ka jing bitaru blai lapan pau na beneng persya ya ka jing bom bru blai bat ya ka jing bom hok baro par ki jong ki breu kiba penpep keng ya kejeng sisa da kabom hok ndrei blai upen isena ya laga jong kajing ie sengi ha kaba habang idang long ke bopop ukris lo yap ya pliyingi te khamtam sibun haba mentala pen kesan yangi de kesnam jong u on pen yangi da u nakata kajing bitar jong blai Ulai unkurku ya ka bapuli ya sko ba sngap ya ka keting jeng play ini yang pendam kecing dua kumni kopa jengi ubah beneng sa sisin pat ngiwan ban demred hakamat ki selajat ki bakhut ki jome ya ngu eme ba meladon rengkat bat ngi iwei pu iwei but are trying ngu ru yeme bamla pen khi ye ka wei pagwei ka men sim bangen keu hakan ka yeng ka bakhut ka bakantang ka jongme ban yo ban pendem melade khamat jongme bakumju ban sakri ban yero ban pendon burom ye ka keteng ka ba ka jongme ngitep bamelang ublai ubo yengi bat balapan la yengi kumne kumbangilong mengiyo kalat ban keu ke yeng chong me sa sipang pol ko try habangi trang ban yo ngau ru ye ka ktin ke chong me ni ruai ko kun ran ba men don kat bat ngi iwei pu iwei naru ka bas dang chong ke ching ye seng ke jungi kumni ha bangin sa skol iki e baro ki balong ke jing sisa na ka ktin chong me sisa try ngimla ban klam aingu emeru mangangai skamba meladon rengkan bat ki dikhot ki delicate jong ka prostri ki ni sngi ki beladap nadu ka jing yelang jong ki long kemi ka jing lang jong ki pa ka jing perkhat yiki kam ki ban penyat baik hapo ka maulai prostri ndrea try mengikung pai lang akan ka por laka de yengi bagi sok lang ha ka jing sekuri lang ha ka wei ni alang hapo ka prostri
Rengi mla ko try. Dagi jing penbait renti jong ka balang. Bajing penbait renti jong ka presbytery hi. Ni kum ki khun jong me. Ni haban ya don hala ki jong ki balang. Kum ta ila penbait kerpang ko try. Naga menta kan ka sengi ke balong ka sengi jing iseng presbytery jong ka maulai presbytery. Ni don hang ni hala ki jong ki balang angit skema try mi Christian bo i pait lang jong me hapo ka presbytery bagi balang paro ki badan haka ngangit skema ni lam dolo nyung musim bamen besaru ye ka keting jong me dak syakri ye ki ba try melabu haka wei pu wei ka balang hakan ka poru hapo ka balang jongi hapo ka balang presbyterian moro nila penbait ku try ik syakrik jong me nado menemen step nila yo ruban sangap yaka kubo ka ketin jong me hoi kalalong ka jingker ku yakitu paro kibla yo sngo bat kibla diang ru yakata ka kubo yakabla kren la mau syakri hana ka step kabla dep ngangai ikan ka poru otra menemino yangi iwi pui paro baman besar tak ketin ka jong me sisa langi long ki briu ki betrat Anda kan yai kersan dek ketin kecong me, usakri jong me, uban sakren akan kepong angit skam, melai ke kubor, ya kaba usapan pau, bat usapan sengau pedeng jongi, mangi iwi paro, ngitar rang, mangina penlong kenya try, kata kejing bam bari biang bantai, ikimat sim kejongi, hakabaya day bat meko try ngangit skam. Dakajing ie ke jong me mela penlong kum ta yangi bangin wan ban sasko kum tanga duai khmat jong me kan ka poru na ka tau sik jong me ningu ye me ba mela sha yo pri jong me ban mi na la jong ka yeng ha ka ba lo pen ko ngu ye ka ba wan ha kan ka palang ban sam ye ka tin ke jing sisa ka jong me tukur khu ye u ko mela ka khu na du na yeng lo mi bangai kijing pengkrek baro ya kibambela ai u kinlong keng kibari biang nakam ta jungi wi baro kersan bor ya u pun ku bor dalam mensem jong me kar bodong yang ban kren ban ai kijing sisa ka tin ke jong me ningai atra bakalong kamon jong me baman pen skau hangi bat bangin yo tip ken try ya kijing sisa kibame me atra me kwa ban sa hangi wi baro dan rengkat ko try ini kat bagi dang song akan kepol bagi lakman sasko light ne kijing pensoy jong kijing samthia ki balakban jia akan kepol rengi lakban sengau ko try yakal air yung sim jong me ubajat lat lut kita nut kijing bat ba un kren ban pen sengau kita paro ki bau syukri jong me un sepen sengau khmat jungi kepol dan rengkat ko try Yang syukri ku terahadu ke bau kut no jong kecing keren kecing u. Keban long kecing pensah yang i jika ketin kecing me. Kan mau yang iwi baro habang irang syong hang ni ku terai. Kerku ku terai ini. Bangin yo deka ketin kecing me. Sengau ku terai ya ke bangu syukri kecing me. Nabang amnang banduai pan kerkum ibiang kamen kecing me. Hendrai ka keteng ku terai jong Yesus Kristus ni pan ki baro. Amen. Ngi penpau ke jing songo ye Mr. B Shabong court committee jong ke balang ibalai lama ke jing puli na ke tien ke jong blay ke jing duai u blay nang kur khu ye phi ba ke jing shakri ke jong phi ye ke kam ke jong o te ke ni ke por pat para bangit be e ngin yo snoi ke jing pen bana jong ke balang bat ngin sa yo ru ban pen ke tang ke jing aingo te nomor ba i temen besan sekretari jong ke balang imla bandon nomor bi haban let shaka memorial service jong temen besan WR Maring hang tai ha ka balang presbyterian maulai but the assistant secretary jong balang ru imla bandona ni sngi na ki kapto kat ni ki daw kum tanga kerpat ye program secretary jong balang Mr. WM Ramstam ban sngoba ban ai ki jingpen bana jong balang hadin kata nga kerpat ki ashers bakin nang pan kre bat kin sawan lam ye kini ki jing ai ngo pat hang ni hakmat kini ki jing ai ngo baro ki bangilum mentaga sngi ki jing ai ngo pla kin let chaka fan jong ka molai presbytery
Bat ban penkentang ini kijing aingo ngakerpat ya itemen besan Vice Chairman Joka Balang, itemen besan PS Karnayor, bain sengob haban shim megani ke pulpit, bat ban penkentang kijing aingo. Tikum tangin yo kijing penbana, bat kijing duai kijing aingo. Kumbang ilapan benar menem step ha kaji seng ke bosho buji. Kini kalong kajing kerpat na kajing seng samla. Kajing seng samla kalapan mi ia kini kitiar kum ukulom bat ki kitchen. Na kamta kadak sa jingkan mau. Jong kajing rakhi jong ki ia ka silver jubilee ka Bangladesh ha kini kesnem. Bat kumta ki parabangit bat ki paralok barok ki bampat yo ia kini kitiar ki laban sim. Hadim lawai kajing seng nang tai nak khmat jong kini kajing meni. Tila dalam kiwi pede ki parlok jong piru ki badang kwa kini kitiar pilaban simru nam ta jong kiru ban pendi lam khnang ba kini kitiar kin lut no naga kiti jong ka jing sing samla u khulom bat ka dor jka long lai pho tiga uwe bat ki chen ha ka dor san pho tiga kwe kita kilong jingna naga jing sing samla ha gani ga janmit hadim lawai jong ni ka jing sing ha ka por sau buji Inyo ia ke kelas suspension. Tila kerpat ia ki parabangit ki badon ia kini kebenta ban sim ia kini ke kelas suspension ki sebab nuan hakapor sau biji bala kerpat ia pi ki bahing besam ban penkan maulai penketulem ia ki parabangit jungi ki benuan cak kini ke kelas suspension. Ka jingiseng kentai kan long hadin melawai jong kini ke jingiseng but inong ilam inlong Mrs. Y nong room vice chairperson. Nong please dang badway Mrs. Dublin Shabong, but banong kren hagani kajing seng ilong Mrs. Ruth Elsa Taso. Hakapor san baji nginyo ya kajing seng samla, iban please dang badway Mr. Wan Chandri Khan, but inong kren ilong Miss Yarmon nong bed. Hagani kamit balang arf sauturik, nginyo ya kajing seng I report presbytery. But hagani kajing seng inong please dang madway ilong Mrs. I biang meka harsa ano. Hagani kasni palay arpsantrik hakapor shibaji. Inyo ya kajing seng kentiu kurim jeng imis ivi nika lingdo lingpur but Mr. Lord Chai J Majau ubri dukhot jong kabalang mokhar hangni hagayi mani jongi. Hagamit singi sajan arpniu trik Inyo ia kajing seng duai, ban polis dang bat duai ilong Mrs. Bayaman lingdo nong pure, bat kamat jing duai hagani kajing seng kalong, nakamata kajing seng kena jong kabalang. Hagani kasngi utrai, arpu pratrik, inong kren hagabalang kejongi ilong Irreverend W.K. Hujan. Kita kilong kajing pembenah. Ka kelas riud khot kalong himenta ke janmit hakapor sau baji telap kerpat ya ki khon samla ki ba mut ban sim ya kini ka kelas riud khot ki sobat wanwan hakapor sau baji hangni haying mani kubesibon. Tông nhà phai chụp lệ cái chừng đuôi, tông nhà đuôi. Áo lệ bốc pa chừng y pa beneng. Say sen pan ngiwan y kabandam red ay kasajat ki bukhoy ay jome kerat bi. Man aingu ay metrai na mutakan kapor kabakantang, kapor kabakodor, kabaman penyo hangim ki khon ki jome. Pangila bandon na kayeng kabakantang ka jome. Panginyo ban syakri ban yero ban penon burom ya kerteng kabaim ka jome. Panginyo ro ban ya slok ban ya selaban me oblay baim ba basisha. Bakamtam trai panginyo ban sangap ya khubor na kaktin kabaim ka jome. Kerat bi aingu kan no melakren ingi trai kan ne pai lang ka jome. Melakren melapasiaw lang ba mensim jome. Pagade ingi ban ino sipor ik jenon kam jong ibaro.
hak namenta kado ba bangin benia klat sipor na ki jong ne ko pertai bangin wan na ki yeng ka bagantang ka jome bania slok jar jar ban metrai ablei be ye hak ne ko por ngi dadwai ki jing yalam ka jome dalu jong min sim ba ka por bangi don ka yeng ka bagantang ka jome kan long sha atrai bi ye hak bangi yo atrai ban pelongi ki do no jongi ke temple ka jome kaba me yo ban shong ban ngi ban ye khawai ban ngi lengba kan ko por trai baki ke baro ki bingin yo mat kin long sha trai bi nak mata ban pen kraw ban pen san ni ke jing em kala bukan jaman sim ke jongi blebi ngi dua ye khmat jome kan ko por ker khu ngi baki don ka ki yeng bukan tang ke jome ngin mi nang ni ki break bri mat ki jing ker khu bukan jaman sim kerab ye bangi wan ye ban shakri me ha ke yeng ka bukan tang ke jome ni wan ra ru ye ki jing ai ki baret ko jongi ko trai ki balong ki shibantana ki jing ker khu ki ba kraw ki ba malakar khu ki jing em jing iman kesngi to is nei trai ki ban piang ye ki shaladi ban ker khu ban pen gentang ye ki pasagano kanu ko banta ka bangin yo ban pendon kam kan long ko trabi na ka banta ka buram ka jome krabi ngi duai kerpang kham tam na ka banta la ka jong presbytery ko trai ho nyila de bandu no ye ki jeseng pajba ka bangin de ban yo ka ni kesngi namar kini ki daw jong ki jingjia bagani ki jingpang ka badon ka ni pertai ki ni kisngi ringe skama trai bangi yo ye ban shakri me hal ki jong ka balang krabi ngi duai bangi kum ki balang ko trai ngi nang la ban san ban roy bangi la ban kershani ka kam ke jome kham tam leng ba ka presbytery trai ngi duai ya ko men ker khu ngi kham tam atrabi men ker khu ki rem pe yeng kristan ke jongi ke badan apo la ka jong ka balang mengin mat ke jing dorang kat ke jome ke jing em jongi ban kesngi trabi ba bangi nang la ban yo ban kershani ka kam ke jome haki banta ki ba pher ngi duai trai men ker khu ngi leng ba ka ne ko por na bangin sha skori ka ktien ka ba em ka jome lang ba ushakri jome krabi irapingi bangila ban piang ka ktien ka jome ki do not kemen sim ka jongi ba ka ktien ka jome kan long sha ka ta sharak kan long ka jing shai ka jing em jungi man kasngi ba ka jing ya lenti ka jong em ka jing em jungi ka ne ka pertai yin ya rangkar ba ka ktien ka jome giduai shiken tienro na ka mantai pastor shakri ba ko dor jome trai ban se yang ka ne ka por ban pertai ka jing shisha na ka ktien ka ba em ka jome ablebi ing idwai badal jong min sem min yang na den man khmat jong ko trai ke bang insai pedang jong ik ko por kanum long da kanung ko bor ka bakan jado nei kan long ka jing kren ka bawan ka khat ka jing snai ka jome kar khu ing ilong ba kan ko por ka jing shakri baro dos ngo ablei ka bangu jongi klet no ye ka jing be ka jing dona baro ki mai masyam amari kini baro ngingo idam ngi pani piang ha kerteng ke jong trai bo no penem be jong Jesus Christ manta shre ki bam chukotro amen. Ngi penpau ke jing songo i ke baledon bentah ke jing lum ye ki cingai ngo badi temen besani balapan gentang ye ki ubleu nang kurkhui ke jing shakri ke jong phi kumjo ye program secretary jongi i balai rap nalor ka jing alam jing ruai kumjo ru ye ki jing penbena ngan shima ke ni kapor ban ai khublei ru ye ki samla ki bala yarap aga jing penbiang ki kendon jong sarkar lembadi organist i balapan ruspa ye ka jing shakri ke jongi ye ublei ke ni kapor ubleu nang kurkhui phi baro ha ka jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong u hakani ka porno paisngi ngi don rengkat bat ngi i Reverend Dr. MJ Nyota iba barok nangi ngi itho bha bat ngi le snoi ka nam ke jong i ni so kemen pastor ba phila ban pelat por ban don rengkat bat ngi haga jing sha ngi la khot ye na ga benta ka jing seng district ka ba ka balang ka de ben pediang haka arpho southrik ka jong January bat ila de ben keren subject hakani hi ka balang ka jongi na kani hi ka pulpit Hendrai na marka jing pensange i jing seng pat ba ngimshim yo i ka tu sngi ringi song komen pat ba ka ni ka sngi bangi dai ban long ka jing seng pat ba joka molai presbytery ngi yo ban penbet i pastor ba di kloy ban peneng ka jing khot ka jongi ban wan sha ka ni ka balang ka jongi ban ai ka khubor na ka ktien ka jong blai ti wat lang ila i tho ba ye i ru te kan bahai bangin yo ban pen i tho kham ba ye i pastor i don ka PhD na ka University of Virginia haka Old Testament, but he taught Shapanki prophets.
ila syakri kumunuhi kai haka Chera Theological College Sora nadu ka snem kat kendai spa prapuar hadu ka snem kat kendai spa kendai po baraka tu ka snem ila join ya ka Bible Society of India ila long ubapet ubakmi ya ka Translation Center hangte ha lajum kra barhadin ka tapat ka snem Arjan Rio ilawan banlong kumu principal John Roberts Theological Seminary ya ka to por menta ka John Roberts Theological College barhadin bila ai kejing syakri ke bakordor arteli term kumu principal menta yai longhi unohi kai hangte ke seminary ke jongi bar hapring kita gisnem by Tre Bible Society ru hagisnem kendai punyo kendai pupra ila long ru kumu acting principal jongka John Roberts Theological Seminary tenalor katai pastor ilong ubo bleu la penankam haga jing yalap ya kahtien ke jong u ke jing tu khana haki dorbar bar kirensan kiba Krau hakaneka ri kejongi bat shabaru bat ngisngo niso kemen pastor ba pila pediang ke jingkot kejongi ban bat ban ai ka khubor ka ktin kejong blai ti hakaneka por ki be don hayeng mani ki dei kini kumni kum phi hang te halora gallery ki don ri ba song satu sha ka benta ka ba shapo jo ka yeng mani ki ba pai ki ba khmi lingba kini ki kor ki bor ki bangila penbait mental lingba jo kini ki samla ki jongi badru ki para bangit ki ban sapet ling baka YouTube channel jong kabalang ubleu nang penkup pensle epi pastor ha ka jing alap ka jong phi ka jing kren jong phi ya ka htien ka jong blei i pastor i don rengkat bat i ha ga ni ka por i khuni jong i bad i persa kurim i jong i ki ba shong ki ba sa hang ne ka snong moro ka jong i hi kum ka jing pen kre ngini ruai ka jing ruai ka ba shispa lai pusan bar hadin ka ni ka jing ruai nga karpa i pastor ba in shim ka por ban shim ka lo ka por ban ai ka hubor na ka htien ka jong blai atu kren ba jemnu jisu ka htien jong me long umso ki bala pen mi ka jing suk ka badap da jor baro ka jing sawa ka jing penlong ki jing pen shoi do bat pop ha jing sawa sngo ba jong me ki jem jai jai ki do khop ka jing ruai ka ba shispa lai phosan Atu kren ba jem no Jisu iktin jong melong so ibala ben mi ka jing su ka badam da jor baro ka jing sawa ka jing ben long pen soi do ban phong a jing sa was go ba jong mi ki jem jai jai ki du khom ki e ba i chen nan ki ba bang ru jong per lanu jorba jing sawa kitin skur ka jing map I can go jing sawa jong me ka jing sawa ba don bor abo jong nga ka don pen mi jing suka bakon ong hanga ba mi long jonga ong daka in ka ba shai do bendu ka jing arta din kren hanga try I ngan yo slow ka wake up tin ka ba mi na boneng hi I jing shem ding kin ja chiu nom jing sung bom you could can me
Kebetulan pastor ya kikentin jong kejing pediang jong fi yang abad ya kibahi yang kibasam kibetang langban ngih kena kepor. Ngala pediang ya kena kejing kon jong fi kebalang yang ni hamauro dak kebasngau tu bat shim bagadai kejing galam kejing penyai kejong ublay. Ngam sim kan mau su ya ketu ke subjek ke ba pilabo ngala persyang ha kejing sisa ban ong ya lade pelim keren ketu ke subjek. Tenrai ndang ngala pelut katu kan nepor la penpangai pat yang ase ke wei ke bandan ke tien kejong ublay. Kabangan plafi Kalong kabe tham yang aban kret. Namar ka kham ngan persyang ban bo ha kerukom kaba numpen than. Tambah ke dei ke subjek ke bangi kum ki khun ke jung ublay. Ngan ham ban perkhan. Ban puson ha ke jing im jing iman ke sengi. Ngine duai. Ko kepa jing ibahab neng melabu hapo jonga kejing perkhat ke donun ban pensngau ya kena kukupor ke ba ngam sngau ya hap kerdan ablay rei melaong yanga ba kena kukupor ke day yanga nangkong bang pensngau ha kita ke badan Hagan ke jing eseng berkitu baro ke besyak skor ke besngap ya ke kubur. Keren hangi ablay ya rapingi bangin pai sila ke jing em. Nama ke jing em jong ke perthai kalong tang sipor. Menta ngempatlah banyo i yame di ke khmat ke beken jado. Kan sawan ke kelipman ke por habangin yang markmat badne bad ke ke bemedawa yangi me penkre yangi hakada ke jingesam pediang gini ke jing duai ma bi ke jing duna jongi mengipan ke utra jong Jesus Christ. Amen. Hakachiti ke jong upol wa apostle syaka balang harom lan ki Kristan haka balang harom lan ki bidan kotba ke laban pe haklenong ke bakhat sa Bat kadkon ke bakat kidon kini ke kentin nabakumta te wei po wei nangi un ai jing ken sapang yeladehi how blay kan simtan ya kapor rei kan yarap ladangin pule nadu ke dekat ke bahasa keman tongin pule tan dekat ke pasipau rei me balai me bishar yo para bangai lane balai ru menyo ben mame yalau para bangai namarngi baro ngin yang hakmat ke ket bishar ke jong ublay namala tho kat banga im ong trai ka kho si baro kan dem krup hanga baru tliet baro on pla ha ublay nabakum tati wei pa wei nangi un ai jing ken siapang yalade hi how blay
Kaba ai jing khen kalong sibenta na ka jing em jongi. Ka jing em jonga bar ka jong pi. Ka jing ai jing khen ka don ka jing adai bat ka jing ket khli. Ka bangidan ya ka bala ai hangi. Bamdon manu-manuru nakibriu ke bamdon ke jingkit kle bingi baro ang ningi don ke jong ke jingkit kle ki pai la ki khon ken men ki para kum ta ki khon lagi ki pa ki para gen men kinong sarai ke khot ka balang ru kinong ka benta kinong sarai baro kabangidai ban perhat kelong baya kata kajing kli kabanging idon ngin hapan ajing ken ha kita nakiba ngishim ya kajing kli te kajing kristan ngin ekran ya kawai kajing ajing ken bat ngin bu biang ya kata kajing kli manu ban ajing ken hano Komki Kristan. Berkejubab kalong kumangalapan mau ba kita ke basyim ya kano ko kliken hapan ai ya kejingkan haki bat ngi hoi kum khot ka balang han hapa jingkan ha ka balang ki ko ni ka jingkan ki kimi ki pa ba kum ta ter han ra ke jing ai jingkan ya bai ne kren kalong kajing ajing ken jong ngi shimet gala kajong kajing em hau tau bala ai hangi ya kene kajing em kapamun bangine kren ya kajing ken kabangabat ping ya ban ai ya la kajing em hau ta ubala ai hanga pi kene kajing em bat ya kajik kli ka bawlo pensiat halor jongi kajing ai jing ken jonga jong pi haswa ban ai haki wei pan ki bor ke be dei ba kajing ai lan ti jongi kum ki brio ka perthai kajing ai jing ken ka beneng kong bat ka bakhat do kasien ka beneng kong bat ka bakhat do kajing ai jing ken ka long hakman ublei ubala thau yangi baru bala ai hangi ya kene kajing kit kle ya la ka jong kajing em kajing ai jing ken jongi ka long ha ka bor ka ba khle tam ublei kumbangan penken mau biang yo pi perkhat tang sya kada kajing bisar ka bakhat do kajing ai jing ken jongi ke ba menta ha kajing em jongi ke ba man kasngi kum ta kane ka por ka ba langkot ka bangidan ngin penken mau ya kajing ken ka banga bat pi ngedai ki hap bat dei banai ha ublei kumangala bat ngine kran ne ki sautli ki por banga bat ping dei ban ajing ken ni hap ban ajing ken hakmat jo ublei sautli ki por ka bangi ajing ken ngomong badan tang sautli ta bangi ne pe ki sautli ki banga sngo bekilong ki bah hakmat ki bangi dei ban ye kran ne ke kubor bat kajing ajing ken ka beneng kong kada kajing ken ka banga bat pi ni ai ila banum so tho bangi ai ta bangi ai man ka khlep man kata habo mensim bakhu ju pen kan mau yangi hakano kano kapor ka bangi ngisol tho bangi kum perkhat ngi kum kren ngi kum le yakano kano ka babakla ngai pia manjur maru pen kan mau ngi babakla kowe ni kajing ai kajing ublei ha kajing em jongi kadai kowe ke kentien ka bingiong kajing ya tip lem ngala persang pan perkhat ya kajing mot jong kene ka ya tip lem maka buan saranga kalong
Bakadon lakum no arngut. Lani arliang mamla. La datang marwai ten tip lambat no. Ma. Apa nya tip lam lakum no arngut. Lani ar parti lam dakum tatam la apa nya tip lambat no. Maka jingi tip lam ke banangkong jonga jong fisherman kadi ke jingi tip lam bad ublay utip ngaru ngatip. Bad ya kata ka bangatip nganapan ya tu hok hau namar ba uyo I kamba bane ka banging yo I. Utip kamba bane ka banging utip. Kau dan kui pakai kentian ke bakam sting kendian. Nila panong yatip lang. Ta mga singaw ko malaka taw ya kaju. Neka kam kia ka kentian jinga tip lem. Habang ala persyang pangam kam jeliu ya kajimut ya kini kentian. Baka jinga perap deng jongki yatip lem ban yatip lang. Nga syam kum ni. Hila banam hab jimut ban nga kam lelei tambah kata ka di kebawan hanga. Kajinga tip lem kalong kajinga tip hap deng ne ka briu shimet baru blay. Hila pa na miha pa nga taba bansa ngan bu bay kumta. Kajing tip lang ka kamya day ba kajing tip para briu. To, let's say don tang iwe iba stang ban mo itu jingmut ba ya per bini kini at ngan bu kumta kanang bagan sai. Nama kata haba ong kajing tip lem kamot ba ublay utip bat ngaru ngatip ya kata ka ba ublay utip. Kamut bahaba perkhan hakapak kani ka tahu ya ka jimut yang perkhan gikintian ke bangi keren bat kano ka kam ka bangi le ka kamai ka kaji ka bam ka di ka yat ka yang baro ngingitip ublay rutip neta mo utip yo iru bat yo ingi bangi don hang ni inga banga keren hang ni bat nangno kawan kata ka jing keren kumno nga keren yano ngan ai buram utip lut. Kabakum kata kajing tip na kajing suto. Kadai kajing tray kajing ublay hapok jonga jong fi. Daw man simbakot. Lada no man simbakot hangi. Ngin num suto hi ba ublay utip. Ngim so ye. Handai na mar udono man simbakot unpen kan mau yangi. Ba udan hang niru. Utip ya kicing perkhat jonga, utip ya ke bangat tau ban keren. Uyo iya pi ba pis ngap, utip kuno pi perkhat. Pis ngudai nem snudai, ne kam lei ne. Utip. Baka jingkot nama kata jonga ne ke kubor kalong, baka klep mat ka bangapat pingi sutu. Bangikum bakla, haka perkhat, haka keren, haka bam, kandi kaya kayang barbar ki kam ke bangile. Kadai ha kata ka klep mat ke bau bleu pen sngo. Banginya Kenya dia ban pen baik no. Ladai piat garanti cuba menta piong ngan lecha. Mot pran tong ngan yat na sorok ba nang ni na put muri. Na poin tai halat tangki petrol pom maka jaga ban pais. Sekadiang man lecha yo pai man sekamon. Lada menmit pim bakalan ti hang no dalam suatu bala bakala hap pai no nang ta em. Pim la ban ong ngan ya baik nang ni dalam posum seneng ngan sapai biang. Ya. Hap pai no nang ta i. Ban hap ka jing tip lem di suatu bo bleu tip ye jing bakala ngin pen baik hang ta hi. Daga bahusiar. Bandan mano re mano. Mano umlei sah. Sah. Sah sisa. Sah sisa. Haduk bakul marno ti belakang no terli tu lah bakla. Kebamut baka badau kaneka kawar ke penken ma yungi bat pediang ru
Ye ki jing bakla ki bangi bakla bade pen baik no bat uta ubayo I ubatip bangi bakla. Hoi bon sin ngi keno yo syaitan da syak pensoi. Mo Mekan mau itu membersan biam rod bon syakri uble bang aboram ngelayat bon snam bat I. Hakeleng jong kene keri kasih berjantia. Menbangi dan lah Bible Society walaka office kalau laka jong. Man balong jingseng auxiliary long branch khot pe jangi tinggal lang berbara ngot. Ngalayok si bon kejing mentoy nai. Ikran cepang kejing pensoy. Baiklah keren yang kataru hakaweni kejing eseng gi bengadan lang. Na lobang le keren lentiru. Yohanab kawai naki jing syam jongi kibri ke bengide ban priang. Manum babiang dan bajana dan bajana ngi bakla gom kibri. Taba man mangi bakla hadu banda yang hapul haying mane ba pendrung balang biang ne ba weng suspension ne da keli hababa kala keno bi ufeta keno ya no hai dale khanang ru kit ufeta tiyong hana wi gesngi isu thau hi king kata khana don wi bri uya dan renti lap wi Beri akan dong ke kemat rumio I bala dum menmiet hana uyam klop ciklop hana da ong kumtai klop ciklop wong pen I ka dor kemat tama uyam marwe tu ya beri wong boleh fia boleh nala miet kata psiong ni fiam boleh usna ben nala ong si ong usnu kumnur wong yam kumnu baru kibri kile pop kilek lut yang kebasni, ki kena lut yang awa. Ki kuahi, ki orang penpuak mah. Baru tu uyam, ilak berongi babiria kita. Handrai kadon kejing mud, hatu ngimlek kom tapi. Oh, kekitinu belai ke ong. Danu bahok danu weru. Barok ngilale pom. Bat ngidaduk le no ya ka buram ublay. Jika taruh keno iwadam bat ka imhi. Hana bengi hiar pateng ka hiar raibi. To? Ngina bang baga bom day. Mo uban angkong dukit lut. Bangim day ban ong bag unum kit, tamangin penkit ya ya kabangi le hiban, ya kabangi latip. Henry, watla ong mdon bahok mdon weru, ngim day banri tengen hakata kajing ong. Balai, namar ba ublay, ulawan hi dalade sa kena kepertai, ban pelaj yang ina kata kajing long. Habangi gela, habangi panmap, habangi kut jemut, banom lek syuk, banom yak syuk aku kejuk kelenti, banom em syuk tu korukom em, ublay, ulawan dalade, usimno atau kebainong hakadieng fana. Banda haba ujisu blay ukun ula lekno anak-anak kepertai, swaban lek wang, nganu mina kon suat ya fi, nganuan pat happy wang. Baka jingwan jeng nak ibabon kijing patai, si pentana kata kadai hakat dor pada kajing don kajong mansia makoi. Ngano minau konsuat, nganuan padafi. Ngan pa afi yung nong pentengen nong aiboy nong aibor, uban penken mau ya fi. Uban kenau kijing duna. Uban kentu hapok jong fi. Bat beta musuk kentu usupa on aibor. Un hikai, un pensiun tu. Tahu man sembah koi un syangsa bat ngi.
Bat kadai yang iban perkhan. Bat ban sim jingkit kli, yiki jing duna, yiki jing bakla, ki bangi, le, wat langi tip ngim day ban le. Mar kata halor kan yiki jing pen kan mau. Ngin pai sikawai pat kaman. To kum tu namar kapor kamsa ngatrai kala biang hi ban seng kan orem. Ngi kibreu ngi hab ban ai jing ken. Mana ka khlep mat abang ngi bakala kala ong. Ban ai jing ken ka jing ai jing ken ka dei hai tu ipor bang ngi satu bang ngi bakala. Bangin up haduk la sibit janmit. Shua bantia ngan duai ngan sa ajing kain. Pen baik no. Tabang ka sa donru kapor ha bakut jong kasngi. Ha shua bangin bo ikimet jongi jing tia ban penjak tha jala di bangin ya settle. Ngina pen khoi no. Bandala kira Simon step ngi ki kum ki breu ke bala pentemai. Bandum betengsu ya kitu ke Bangladesh ban ajing ken ban ken ban dia baru boleh haswa ban pendem meladi ke jing tia menemi. Hakui ke janmit kumba prabaje tami ngayo ke telefon no way uperlok jonga u baterai habang. Ban ngalengo bahadu prabaje ru dang syong habang. Tengah keling orang balai pisau miat kata-kata. Bagi beri berkhait laku musan baji kalau yami pi duk pra baji dang syong habang. Orang amtip hadukan orang baji sibet. Lapan palat seteng miat tu orang balai. Wang bangi ki baterai habang adai ban simti ya tu kakam. Ngihap ban pendep ya ke jingkeng ban close ya account menta ke sengi. La Simon step kinwan kiwei ban beteng nang tu. Nga tengam tharai babarok betre bang kirhab lek kum ta tambah ki balek lek kidan uta at least lakum nukum udu teman besan menta wong hab lek pendep bat kene ke jinge keren kala bat yang bat ke penken mau yang aru bangadai bat ngidei ban ajing ken ha ublei hakapor ke bau blei penken mau wingi bangi bakala ngimla ban ong ngan lek syapo ngan lek sya mau plang tambang ala kumpai bakla cha mau yong ngan ya poi sigo hati pai no nora shaman sim wong ke jing bu teng wat ai kan syukur. Mengasa pendem, ngasa ajing kain, ngasa pai. Ndala day, ndala dir kapor ngan penbet dia. Hap pendep no, ya kejing kain jing ke baman kesengi. Haka gospel kejung Matius kelonong ke pakat prala dengan punya dekat ke barhuai ter. Laya tu siapang utu usyakri baman. Pada kata ke bar pulai Jisu wong kumni. Namar kata ya kahima ki peneng entharai kumus kum weus ubaman ban ya ken. Bat ki syakri jang utra jingi Jisu Kristus ukwa yangi. Kedeka mon jang yangi bangin ya penbet yi ki jing bakla yi ki jing dona ki jing telot. Hakapor ke bau penken mau yang ini, mendai banap, yok ngedang yat cakap pakam cengai. Kawai pakajing sisa ke babot kalong bangi aingo bau trai Jisu habau penkre ban late no naga perthai.
Kawai ni kijing sial asih ke pensyayong ni kesenran ke jong Yesus bat kita baro ke bala priang ke bala ngai jauh. Kumno kumta. Kat kerta jong men lek no. Sano men yangi. Nanongin yok kijing senang kijing kentu kijing hikai. Mano banyalam makane lentia jongi. Yesus Uang yang kesenran jong Manganom ina akun suat jefi. Nganuan pan. Habang kumta kila banong jika bawan pat temen sawan melong ngan sawan jengwan barsin. Tambah haduk kata kapor pat. Menino kum no kila banok pong syah pat tambah hapok kendon mikir kum berkan. Beruangan pa afi yo nong pentengen. Uban ay don bat pi hakipor baro. Uban ay penken mau ye fi. Uban kersan bor ye fi. Uban hikai ye fi. Ban Muslim hadin bau Jisu le. Hagasi Pentecost. Uban. Hakador yung mansim ako. Ngisngongo yaw blay ba kum kabalang hani kari kisi jantia. Ngelamat ya kijing tray borba kapapala yung mansim ako. Ya kito kapala jia do man suae tingi syutip tang kikot bengi pule lan kijing itu kana pateng. Handrai kadai kamon ka jong blay ba kasnemar jar nyo anriu nyo prater ter kum tungi mat ya kijing tray kapapala. Hoi ngimat man kesengi kinri musim bakoi klam musim bakoi ngam laban im kristan. Henry katu kajing wan katu kesnem revival kawan ban penken mau yangi. Ban penken det yangi. Ban penki yangi. Ban ngangai badan bonap deng jongi hangne badak ni ka balang hamoro bakane kasi bajantia jongi kiba em ka bakan yang mensim ke ba beteng nado ketu ke revival. Ki balang kisaki ya kata. Ublay utip ya kapor. Lano. Hakino ki pateng benriu. Hakano kapor. Boun wan ban pen ibiang lade kum katu kajing wan i. Tambah kiong pada yang apostol balai kalai no katu. Ladakan melek katu ti dan balai trelek ta dan bam dan di le sesakut lo dihing mane man kesengi. Mo katu kawan kajing pen ken mau ban ai boring i. Bat yanga bat jefi ai hanga bat fi ya ka jingkit kle. Bakato ka bangimat kamdai banlep. Ngimdai gitu ki Robert. Stasyu. Bandala airong mentau ipo satin sansnem are ulak kelarong da kumaipan. Ngimdai ban kelarong. Ngimdai ban kelarim. Ladang layo ya kajing sat khoi. Shisin kada kajing koi kabadon hangi ka ai hangi kajit kili kumno ban bad ya kata kajing lang. Ladau mensim bakoi don hanga hafi ngendam don hang ne jinga sengru. Nana badai baik bad kawai bad kabor kanang ana lai jinga sengru mlele. Nila dalai ru. Dalai mlele ta masong hi manete. Tambah mo ni perkhat kamai kaji lasai ngalai situ ki badidukan ki badlai trai lagi angkam beperopen ki perkhat sanutip ke. Handrai habangi don ka ying ka bagentang. Ngi suho ya ka dor tang bakata ka bangi don ka ying ka bagentang kan rong bat ngi ya ka ying kisem hik jeka ka bangi trai ke baman kesngi. Habaong pi long ka ying shong omen semakoi.
balaringi pedang yong nga long kaying syong masim bakoy kam detang haying mane kamot ladadon hador bal snong ne sekretariat ne hayo do ne hapok kali potak sine hang no ru ha banga bar pingilong kaying syong masim bakoy hang taru long kumju bat de na kata kadau jisu ang pi dan pi day ban long kam lu ba kajing syai ka perfei kajing syai de kum kin new bol bandalas menta pi on sibet dalale saying are clat off kaying are pastor ifun nong page kitu kay like kami asa prosimin saya knyum kitong tip ka manopan siya by light ni fi om no ne haying menmit Dada dia dang pulih kot harus si bajiru on nilai tambah swaban dia off no. Nada jawab katu ke kamera ke on sa ke light don ban sadan bekersi. Balai pen mek light. Mana ban si bay light you know. Handrai kajing syai kading ke badan hapok jongi kading masih makoi kamdei ban lip kan yai rem. Bat kajing syai ke badan hangi kan yai me. But banda. Ma pi ke badan ki kam sarkar hangno office pelong ka jinsai. Pi ke batrai kam business hangno pelong jinsai. Hador bar senong hangno pi ki badang puli ke sekolah ke college long jinsai. Ngin long ki jinsai. Ngin ngalong jinsai ho. Tang ta ka lip jar kata kading ru. Ta ki jinsai. Nei pakai jing long pakai jing em jongi. Mau jisu wang pi long gajing syai, pilong kamlo ia kena kepertai. Kum ki khonu blay. Ngilong tang ki briu bat ngembiang. Ngan ong biang nama dia pi perkhat pi pastonyo tati ibiang iman. Nama pi pastor ialah ong bagi dan ki bahaying jonga. Lese maaf inga, lada de bantip i kijing bakla jong kijing duna jonga, de nangkong hayeng. Kikon ki itu i jing bakla kikimi pa kikon iwe ngi itu i kijing bakla. Handrai kijing bakla kisa kijing bakla. Ban ngi tip ro langi bakla ne ngi lek nang ya ka bakipri lese kila bancu antan ublay teu tip. Bat uyai penken mau yangi habangi bakla. Hendrai ngas ngau puk yang kriat. Ban perkhat iki kentien ki badan ke kentien ke jong blai baong mensim jonga on om yale badu briu junam. Unyai penken mau. Nei supaya sejuk, ndak ublei ulas ngap jar, tikata telak kami. Ngikwa bo ublei unum penken masuk. Tongin duai bangin long kibri kibasul tu, ya kajing sisya bo ublei utip, uyet, uyoi, uyok sengau, bat bangin sengau. Don ngin don ka jing sngau tho ka basai bah bangi sngau tho ba blai utip ngin em kumno ka jing ngin ka pertai nama kata ka jing tip kan ai bor yangi kumno ngan ong biang ka kitin blai ka ong mensim jonga ono mele badu briu juna Paul sti sekinong Rom Ukraine syai. Sapuli ndak pilih siyeng kita kot arpusan. Kedon kowe kejing kren ke pas ngau kia ban perhan. Singap kene ke wong. Nabakum ta ublei ula ino yaki. Ula ino. Ha kita kejing kwa jaklia ka donut jong ki hi. Ha kejing bom ko ya ke ban penjak burom iki met jong ki ha pedeng ki perlok hi. Ki balaya pli ke jing sisau blai bat ita ibalam ler.
Bat kala ya mane blai, bat kala syakri ya ijing tau, ya ke ban lendet ya unong tau. Ubalong balakerku, balong balakerku, syaki bom jokot. Sapuli na posiyeng. Siupol ganang romo nong kabanang kong. Ublay uyoi. Tambah ndah habangi la lendet na ngim ken ngim nyau. Ndala ina ublay. Ti kata te la sosiatom ban berhan. Ngadwai ba katong tang kejing penken mau. Bamdon mano nangi ke ban mat. Ye ke pekum kata kejing siang. Nganam selam so. Ngan penken mau. Bamanga bat mapi. Simet. Ngin ma bakasawan kapor banalor bangi ajing ken man kasngi man ka klep mat man kasngi man ka moha bakut yung kasngi man ka tayaw yuan jing sengi ajing ken ban perkhat ya ladi Henry kane ka jing ajing ken jongi ka ba man kas klep mat man kasngi man ka por ha ublay kane ka jing manta kalong tang ka jing ben kre ya kata kasngi ha ka bangin ajing ken ha kasngi bisar ka bakhadu Ngajuang pun sin dengan cuang biang kumni. Ya gitu nangi. Bat gitu baro. Kibala ajing kenya hublay man kasngi menta. Yes, nong settle no ya ketuka account man kasngi. Hado kabakut yung kajing em kena kepercay. Kasngi bisar jongi kalong tang kapan supendem. Ladep alpa menta te. Don kibri kibasepti ngasngi bisar hublay. Ya kejing besar ke bakhado. Siap tiang lay. Lada la ya penbet ya kejing kain la settle ke account menta hadu ke klemat ke bangilait na kena ke pertai. Dia kena pun kejing serang punya kendo ya kesini ke bakhado ban declare yang au bajab. If yang mana? Lada pun krete. Nama kata kejing don kejing wano jisu kalau ban pen sengau hangi gini kejing sisa kejing sengi ka balang kalau ban pen kan mau bagi kejing kit kle jengi simet la kejing em kalau ban settle le ka account man kapor bangi de ban settle bab nampai sejuk si sejuk ngin sim jing hikai na tu ke farsi ke bau jisu ai sipangu saudar bomham Bahapan ajing kain. Sepuli ni Gospel Lukas renong ke bakan riu. Ngadu kat ke bawa kenang kong du kat lah. Gidai ban ken maru sobangan penkut ba ublay. Haba ublay upen wan yangi jaga na kepertai ban long beriu sipor. Uklempa yang ayah pitli. Bomdon ye ban le. Lane bomdon bor ban le. Kum kebringi bakla nanti kijing mo perhat kikam barohay hendai ndah bangila bakla kumta iwat ya kalanti ke badai ke bojusu wangalong kalanti bat pediang ya u bagi jing hikai jong u tingin kus lai nama amdon mano runangi ke banong te ngadengam soto pi ke jing hikai jisu ke belum simple bagi jing hikai jisu we na kidong hikai ke ba ni pen jenjar mangi ki bre ki kot bangi tho ki tu ki sekolah ki pen kelan hadu bom so hakak tin mulai direct polis po hukum what claim what sakil amler jo para majan kumela de direct ladang la persang ban pendap ya kita ya ki jingduna un pendap ma ute Ko mangalapan kan mau ujisu hal kading puna wong lupa ko pato maaf yaki bakim tip yaki bakile Henry ban ngan penkut kumni kedan arterli ki por habangi ajeng ken kebaneng kong kalong kad ne ki jing ajeng ken jongi ke ba man ke klip man kesngi man ke tayo manubnai man kesnem hakano kono ko por bolu panjing ken ngin ajeng ken yu
Bat ka baar pat ka sngi menta di sya elam musim bakoi. Ha ka sngi ka bengen yeng ha kamat ublei ka sngi ka bakaddo ka baktin ublei ka kren. Ni sa ya sunu ta ka jing bisar ka bakaddo. Ting ki pri nong kren ki pen siap tieng than ya kata ngol ong meneru ngim de pen siap tieng. Ladang ela pen biang ya ki jing khen menta hang tai ka mut basu pendep ngim de pen siap tieng sa de badon ka jing terang ni ngalak kwan open point final. De siam jisu mar khman pun pu samrhi bangin ngin pu samrhi lem khmat jong namari ki jing duna yi ki jing bom tip jong i kitu nyau ngala ong khmat jong nyau yang i hak ta kasngi bisar ka bakhat do ki jing khen hak kasngi ka bakhat do kalong ka benta ka bangan pun kut no ki jing khen ka bakhat do ka bangha ban ai kalong kasngi bisar ya ka ban sarai Shano ngin lej ngin syong habom jukut. Tang kata. Datang arli ki jaka. Banganum berngem nganum pensepti yang dujak nsi orang tangkan ni. Ki arli ki jaka ki long haka jaka ka bau jisu udan mau lapan kere. Ne haka jaka ka bau jisu dan. Haka jaka ka bau beli udan. Ne haka jaka ka bau beli dan. Ni suatu lah ada dan beli tu ka jaka ayu kata. Matang ar hakasngi ke bakaddo ndala bisari. Nama kata para bangai biit kajing imkastan yung ini pertai kalong kajing yad lanti. Ngan hapan yad hak lanti ke badai kabayalam si kajaka kabangi tau banlay ke badai. Kajing imkastan pertai kedai kajing mare thang yaksai. Ma udon uway pat ubaya mare sendak jongi. Opponent, rival, nyamare, bat ngin yai mare, habdeng jong kijing penwet ke babon laban wan slap laban kal air, kijing pang, kijing sitam, kijing dok, kijing kerdo, kijing ke babon ngin yai mare, banam paidin. Lada jia kumno ba, poi kapor bang ngim dan borsho, blay jongi. Ubalawan hakaran yang kun ubleu kun sekapertai nda ba ubleu kun ulai upayo masem bakoi on ra yangi on kenyat yangi on kesan yangi bangin poi kata-katang tanba ngimdei ban ong ngamla banket ya ka bangala banket ngamla ban ra ya ke jingkhia ka bangala ban ra ngala ban ya ni ke jingjalan ya kabang ala tamang orang ngamla ra nama me bakno ki kelung dang tiga ngumta dam dang long wanya ni bakno sim sulak syo tengingin ong kum tayo ya on ayang ye bangin ya yang tu nanti ha mengitip yang tiga badai bangin mare hadu banda poy bangitip bangidan kabor balada jia kumno me kendo iki por ki bangim la on sara mau ublay ubatip bodo bayo i yang simet badangi simet unyarap yangi bangin simti hi raga jingkit kli bangidai ban sembat banket ban ya kelenti kena kepertai ke bakoram ke badap ke jing kat ni ban ya da ke basanya hau bat banyak ini hak ada kejing ya jongi kejing mare hadu ke bakut. Maka kita belai ru ke ong syai. Jar ubaya ini hadu ke bakut. Utaken upan yo like em. Ngan puli gini dekat. Rom ar, ciri rom ar san pan reu Henry kat ki bakum kata kajing Henry kat bakum kata kajing long jong me baga donut bom kela bamon mayakan show yala de kajing bitar but yaka melakan show yala mayakan show yala de kajing bitar yaka ba haka akhir kasngi kajing bitar baga jing pen pau kajing besar ka hok oblay ban ba uban ai nong takas akhir gasngi
jing bisa rublay ban ai nong hau wei po wei ubriu kat bukum ke jing le chung u ha ke jing em kena ke perthai Paul thoch no koren wang san khandai si pat chi phau na bukum ta ngiru ngenya le tang e no ban long ke bapen sobha ya u langi song sa ne ngi le no namar ka dei ban pen yang a pat fi yangi baro khamat ke jing bisa rublay jong Christ kum ta ba wei pa wei un yo pediang holiday hi ya kita ki e ke eru balale ha ka met jong u kat bakum kita ki ba ule labanes neo ngabat pingin su tho ni perkhat ni kren ni le ni bam ni di ni kamai kaji ya ka babane ka basneo bara bangi su tho ka dei yang apa dengi banjir Nora siam siam ubasutho baude ban IT la ka jingem ani ka perthai hau trai ukan od ka sur ka jing tuai wang jing em jonga trai to siam ya rap bangan ya ya kalen tikem kisngi jonga baro par nam ka jong me kin panyar wang kikti jonga ru trai to siam bangan trai kami ka jing penem Jat jongaru ko try banyai bej bat meklembai. Kejing sawa jonga sim. Bangan yaro yau sim. Sentur jonga tu pendam. Kektien jong me nganyalap. Mon ke jonga try to sim. Tu penduk kejing long rem. Naga dono jonga song. Ket ke jong me. Ai kan long. Kabaya day bagadok nun, kajing iye, ya ailot hau. Bat kata kari ka kamram jingi ban ai, bat unsim. Unum sim jubor, ya kapangim ai. Nyarap, ubleu nyarap jingi. Bakan ka kubor ka bala bed kajing telot, bak kajing kedrum kedram. Ubleu un penjanai. Punya rap nai borengi. Begini ini hak kita kenyek sajongi. Aduh, kekelip mat kebakado. Belain pekaburom jongo. Amin. Kum kabalang ipan pau ke jing songo i pastori jongi Reverend Dr. MJ Nyota ibala ai kini ka khubor pedeng jongi ka bapalongi bangin yet yalade bangin penkre yalade ya ke jing bishar om tang ha ka bakut henry ha ka jing em ke jongi ka bamalaga sngi ku blei shibon pastori kini ka khubor to blei unang don rekat bat phi unang ai phi ka jing kot ka jing khia phi nang la ban shakri u ha ka nugo nugo banta bat naga nugo nugo rensan ka bo blei u ibet ban peniang e phi ngi ai ku blei ru ye khon jong phi persakurim ki badon hang ne But tulit na kabasok ublay undon rekat bat pi. Haswa bangin penwai ni ka jinseng ki para bangit bait ngapen kan mau biang bah ka khatsaw tere ka jong march ngindon ka jinseng ngindon arteli ka jinseng ka por shipau baje bat shibaje ka badai ha ka sngi badai ban long ka KGP sinot sep ngi kumbangi tip ba ngin long ka dorbar sinot ha ka balang jaya hundre nginum long ka jinseng pat ba nginum melet sinot kumbelet menshwa Ringin long hele ki jongi balang bat ki jing aingu ki jongi ngin penpoi shaka sinot ti kumba ngialong mentaga sngi ngila penbet arteli ki jing sengker pang bat arngut ki nongkren ti hakapor ba ngide ban long to ka jing seng district ngi khamduna men step bat ngala kerpat hakapor men sngi bangin ya khambun bangiwan men step menengila khambun tangba dangi dunahi mentang ya tap ki mani ban ngi ki bla her sethi support ki bon Titong ini persang mo kakat sautrik ke jong ubnai mach haga sngi long sinot om ta haga jia seng haga por men sngi re ka por shipau beje men step ngin yawan bangin yo e jing shakri yo blay bat ki jing kerku men sim blay ton kerku yang ilang baro bat ai ku blay piro ki samla ki bapai ki bakmi
ya kini ki kamera ki bedai bat ka YouTube channel chong ka balang. Ngini penwai no ikini ka jing seng ka jangi da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka balai spa andrio barhadien kini ka jing ruai nga kerpat i pastori jangi sa sisien ba in sngob ha ban bu akhmat jongle ka jing duai bat ban supply to ingi da ka jing ker khu penwai. Nga jiet yu jisu balayap jing kerdu jonga ban pendap unong ya lam ru ma uhi ban lam ya nga shaneng shakle hadin kini ka jing ruai Reverend Dr. MJ Nyota in sabu jing duai pelat jing ker khu penwai ka jing ruai ka ba lai spa andrio. Gajit yu Jisu balayam jengker dujong abang pendam unong ya lam rumah uhi palam yang asyaneng syakli lawat shalom, lawat shatem, ulokban yai nekat baim, hashi jomba roban hakim, jing utka mensim ban slam haji jing khus lai ei ban ram ajin jar ba ei ban skolem hum unilong baga la shem ulokum Hegen Shem, lawat shalom, lawat shatem, ulokban yai nekat baim, hashi jomba roban hakim. Ngobhan ya ungan syakrikan bala inong syun lagi kersaudon nyutrai jong akim la benmon ulokum Hegen Shem, lawat shalom, lawat shatem, ulokban yai nekat baim, hashi jomba roban hakim. Tôi nhận hoài. Cuộc ba chỉ nghe bà neng. Nghe ai ngô yame. Nama ka jing don rengkat jame nang mau mensim bakui. Nadu bangi rong ha kene ka jaka ka bakentang. Hadu ka penkot ya kene ka jing selong. Ngi dwaya blay. Ba men yai kren hangi. Yai pasiao hangi yai penken mau hangi. But I boru yangi ku try. Bagi jingale ki babon hakane ka jingem hakane ka perthai. Ke bangimat hala ka jong ka jingem simet ki ying ki sem.
Bo mensim bakho jame unana senda pada po jongi. Banyai beten lenti, banyai lambat ai bo ringi. Bad ben penlak ru yengi kenran. Pada pedeng jong kijing eksa ki bangila bandan. Banginum syak jong. Nei banginang kiu na kijing jong si kijing jong. Bad ru banginai ne haduk ke bekun. Ken mau kerpang ya pastor bai jongi kenran nang Christian bor ye. Bai yo ya ka bor ka jong mensim. Komba melaju peran kami. Belum kejing kesan ya ke balang. Hagi benta baru. Kan mau kita masyarakat kita main bersan. Kita kot ke komiti balang. Kilong kemi, kilong kepa. Hagi jingeseng, kentai jingeseng samla. Hadu ke hep ke berit. Belum ke persara, ke bamelasanya hagi balang. Ban syarai. Oh, dorang kalam bagi itu baru kenal bi. Ke bai ban syakru ya me. Hagi ni keri pada keleng setelah kepercayaan. Batuai bagi jing ai kepada yang kejung utrai bono penim jing Yesus Kristus. Kejing kejung bleu kepa lem bagi jing selok kejung mensim aku. Baik ini kejing kerku kejung meu wei bleu em ken song dap bagi jing em jangi. Akhirnya ngai baro ke badan dengan keri pada keleng setelah kepercayaan. Nado mentah bat sedikit bom cukun. Amin.